Hello, sir. Yes, sir. You are completely audible. You can start. Okay, so nangkong ngaso ai kumle i chetan sir, but ya i MD sir belum MD jong kemarin chat Ayurveda. Te lengba jongki ngaso comment sibun ba ila yo ikene kalat bani kedu ulang kumle we kada kapor. Te ngange baro pio so ya kasur jonga. Subharakti mano so. Okay, so tunat sibun te nengkong sai sin ngaso ai ngu inong bu nong thau bau ai ngai fi ke jingko jingkhia abang ila bani ya shong bani kandu kumne hagan ka program nang bagan ka zoom meeting te nakaliang jonga ngaso ban ai kublei fi we ki member ban ki leader baro ki ba pelak nang ka por chungki bani don hagan ka por te ngenge gange nila yo iya ka program ba ka dei sephang gane ka ban ba ya batai ba ya precise pang ki product jong ka mai research Ayurveda te ka banta jonga hane ka por kalong ba dia share ba phi ya ka jingmun toy jong ni mongol juice na try phi tip mongol juice bara pila ba ni mongol juice te mata ka sngi kan batai phi sephang uni mongol juice mo te kini ki mongol juice kidan arjat basau bat uba jerngam ngalab dong fi te kile baro kitwe kam kumju hi ka super no khindiat ba ude ubasau udan chini khindiat une bade ulong sugar free te kata ka de jinga fair khindiat tenre ka komtri kam jo ki kalong kumju hi te ude mongol juice ude tang juice let's say nga try yo pi tip ba yo pi ong bo de dawai mo and re do dawai ude tang juice tenre nga sutu ba let's say bun ki parok jongi teng teng madangi pin her ko ki sekle ka so jo tiba ka belu makasini ka jabam ka ko jongi te da ka jam ka ko ngi ong itu so jo de dawai ne de we te re de utau jingkhau bo blei ula ai ni kalat bangila ban sina kum tu kle tu khem kum tu di kum tu ka jam ka ko jongi te kum ju ngi so don bok ba how ni mongol juice ru ulong kum ju hi kum tu so jo ko bangi kle hang ne pa de ula kle hadu nriu jat ki so te kita ki so ki long kum ko kom la de u amla nang ta u de u green tea nang ka kaneka grapeseed extract nang bat undi noni juice ba kaneka aloe vera kila khle lang balsnai kaneka umso te uni umso pa de ulong tang umso le se don ki boong ki ba amat ke jimon toy chung de dei ki ong udawai snam te ude yarap hai ki briu ki baduna snam nang ta ki badon heart problem lada pidon heart problem ngatrai ki bamat ke sistem ke suthu bha bun ki bla sumar henry de kila amat bandi uni mongol jos kadai ka dawai ka bha na manta ki don heart problem lane ki badon bp bat nang ta lada pila bandi dikna ya uni mongol jos uya daru ya fi na ka cancer bakum juru uni rap ru fi pen ko cancer number how ne jus adon lang kadai ka vitamin A vitamin C vitamin F bat ka B1 folic acid but kini ki combination ki badon hang ni kaya rap bah namta kasni do jong phi bukan nomring kloi bat bantu ru kumju bat kaya rap ru namta usyu jong phi ba un bha kaya rap ru na ka banta kasnam jong phi bukan yat bait let's say ngi lap bha bun ki parlok ki besai ut ba tersan ka ki ka kejat teng te teng ngim suthu ka e ka daw te henry ka tu ka di teng ka jing tuna ka jing block lane ka jing bom yak bha ka circulation ka snam jungi te la ngidi bha uni yarap yo hat jungi ban maintain ya ka bor ya ka power jungu bat ban push bha ya ka snam bakan yak bait hakibat ta ba fer jong ka met jungi te la da ka yak bait ka snam ngi suthu ba ka met ka phat jungi ka long ka bakoi bakya bat ngi suthu ru dangi pet ya ka dur ka daru ngi iphu ngi iping ngatharai baro ngi suthu ha ya kata bat sisin ba ubriu hi ukoi ukhia kadur ipu iping bat kumjuru lada ngidi diknayo ne man kasni omde dangila bandi tang sisin ru kala yarap ha da pidi arsin ru bha da pimla bandi kum tarot pidi tang men step ru ulong bomentoi bha nam ta ko yakhia jungpi tenga kwa ban ong hang ni kham tam ki briu ki badon ka jingstom kum kane ka jingpang mat bangi ong mo joint pain lane kene ka jingpang scap sungkai lane ka jingpang butlom mo kene ka arthritis neka spondylitis bangi ong lada ngidi ya uni mongol udai udawai ubah bhana ka manta bakum kita ka jingstom bat kum juru ngala ban ong lada don ki briu ki badon high bp ngila ban ai uni bajarngam bat lada de ki briu below bp ngi ai do ne basau kan mau phai ka ta mo te lada ki de ki briu ban sini ru
Uni uba green udah uba bahana kementa ki beliau ki beran sini. Lek sengitip bahala da ki de ki beliau ki beran sini da ki sim dawai hoi kan relief ki and re kinam koi re kinam pure and da pidi da uni da pidi testa pinio aru kecing koi. De ngangi ki parlok jongi ki amat bandi kini mongol ki sung thu bha. Donne em ki parlok jongi bom pat mat bandi uni mongol jus. Ne ki la emat ud baro. Ngate hayang man ka step te ngaso tanat bha ka kpo ru kan like bha ada pidon gastric ru kan yarap bha ka pen khuit bha ka kpo jong phi bat kham tam ada de ki parlok ki balik jing le jengai men step ada let sel da phiki phimla ban bam han re phap lek no pislam man yo ka ja hal ti kham tam kum kini ki por na ongi phi la da phidi unio mongol men step am da phi yo ja slam ru ka kpo jong phi kanam kun ru re kata ka de ka we ke jung matoi banga lap hi tala de bat kum ju ru kham tam na bata kini ki long kami mo ane ki kentai ki long kami ki samla ane ki kentai khana ane ki long kami ru kumju ki brang dei karta sila ban ong ki bom tikna ka period jengki ane ka cycle jengki la se kala ban kloi ane slam ane jur ane duna ane pisai i bakiring swai ring right ko ka tu baro ka dei ka jing bom biang ka circulation jengki ane bagi ong ka jing duna hemoglobin jengki de la da kila ban di tikna uni mongol ka dei ka dawai ba na man ta kum kita ki jing stom but sisin ba ka jinglong kan thei jongki kam yai be da pi pe ka dur jongki ru kinom ipu iping le kata ka de ke jingsia bat ngilap bhai kata te la da ki de ki be yai be system jongki baro pin pe ka dur jongki kamet ka phat jongki ru ka ipu iping ka i bhabriu ha te ngai baro hingi kwa bane bhabriu te la da fi kwa on bhabriu na kwa wa pin ya di tikna kum kini kum yau ni u mongol but plus dang ta la da fi la no karta hak jinglong temen se philap bha ba kidon ki ba shai kniu kakti ka kejat lani shai klet bitru tila da don kum kita ki problem ngai thu ipi ba unu mongol di dawai ba bes namata kum kita ki jingstom ti ka jing kniu aki kiti ki kejat lani ka jingklet bit ka jinglong temen ong ipi ba unu mongol di uba bha namata chungki ba kolong ka dawai ka kharau namata chungki ba kinyo ka jingkoi ba kum juru uni mongol omde tang namata kirang ba lani ki samla na bata ki khunlung ru le sel da philap ki khunlung jo phiteng teng ki set ka kpo kim julai pen khana ba phila ban ai khle khaniat tu ai si teng klat lani kumno si samoi asmat phila ban di sin asen si ka tu jing set kpo jo ki kan lai dot baro tengi so tu ba uni mongol udai ujing di uba bha namata ka family bro ko we nadu khulung hadu kiteman ba ngangi ba we breu ada uyo ka jing bam ka bha baro ka jing habreu ru nginio ka jing ipu iping ru kandan nang ta ka jing ring temen ru kasuki de henry lada ngimpiang ka bam ni susitom te ka jing ring temen bakarta ka hapsu ya kata la se gilap bha te ngakerman babaro hi ngak wa hi banlong ipu iping banne ka jing ba menginom ring kloi ha te la dangi kwa abang kalong kumta te ngong ipi la don ki parlok ki bom persang bendi yo ne te nadu umta ka sira da pi so thu ba ka don ka jing kam ipi persang no bendi yo ne bat pin lap hi ta ka ek bang apa tai ipi bat andai phila amat hi pin sa so thu ba kalong ka badam kam yo ne bendi man ka si te nga tharai ngi i nam ta ki ek jing di iwa penjat ya komet ngi ya pelut khambun pha dan re dangi pelut kum ki ne let's say si bila adap hi si benai te dangi di nam ta kamet ka phat jing ru inyo jing ko jing khia plus nang ta kadur kadar in ipu iping but sin badon ka jing ko jing khia ngai ba ka ying ka samru kadap da ka jing kamen te ngi su thu ba iwe ngimla ban bam dikna let's say ban bam so man kasi nga try nga tip ha ki doktor ki ong mo ngin bam so dagila an bam so man kasi kalong ka jing mentoy nam ta kamet ka phat jingi kan ai ka jing ko jing khia te henry let's say kum kata kar kom bam man kasi ngimla ban le henry lengba uni mongol jus pila bandi let's say man step mas ki step pila bandi tang shi jing tap pitong pi ai ure ga umso rengkat ba ka lai jing tap ane sau jing tap pidi tang man step mas ki na bathia lani pila bandi khlo lo ka poru tang ba pidi ban kan mau sho pindi ekane siteng gan ta pikim dei ban bami ei ba onda pila de di ru pi hap ap siteng gan ta da pi kwa bam ke ei te hakano no ka poru ka biang hi tang ba pidi ban le hak ta kom te ngangit adangi batai si bun ki kadang jerong hi ban batai punya henry ka por kam sha dengan try yang tasngi hi tang kita kendiat dengan ngai pio ke jing sai bat pio ke jing yo
jing thu na ta ka ni ka ji batai jonga hakabe ni u mongol piasai dem Isai. Ta kublai sibun ni fibaro ya kajing sa skor jong pi tengi kermen nginang ya batai bha bal ada don kano nginang ya connect bank na kapor sa kapor banang kampen sa su and kita ki ig banga batai fi kane kasi kede ki bangal amat hi bat ngoi hi bat bon ki parlok ki badon kum kita ki jingstom khamtam na kamata kita ki kena samlani kena kenteng ong pi ki bom ti kena ka system jong ki bon ngalap hai kita ada jar khone ka jorong bha jeng sei adagi kadu marpat asa kana ka por ni sei share bhai kita ki ai bat ngong pi la ta pi kwa na mata wa phil long fit ni la de fit haka jabing fit haka met ka fat fit haka dor ka daru haka sni do ro kan pen phu ifing lut baro ifi la da phila bat di tikna yo ni te tang kita hi na kaliang junga kana ka por te khoblei sibun bat tongi na asap yaki banta basadin te tangkuk tahi khoblei sibun fi baro